Ka undi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Ka North Liberty Higher Secondary School Jowai, haka khatwai terek unailar arjarapsan kala pelong ya ka jelang le buram. Halor ki artlik Jingjop bakrau jongka. Kata ke Jingjop ya ka State Subroto Mukherjee Cup 2025 haka kardan under 17 boys. Bat ke Jngoh ban let yeshem benta. Jongki khana pulie haka NE Sparks ha ISRO kabadan hanong ba Bengaluru. Ha kani ke jelang laya don lang UMLA ke Jowai constituency uba wailan Miki Shela ubala long kumukongsan but u General Secretary jongka West Jaintia District Sports Association uba lamat u lalu kum usumbut kongsan ubala sya penko buramru hakani si namar ka jingshakri ke balakenjo arpusan snem kum u match commissioner ha ka state level Subroto Mukherjee Cup but ka jing beteng jong u ban kentio ya ki jingele kai sport hapo ka West Jaintia Hills District. Of West Jaintia Hills District. At present, and Susanna Constant Uriah Levite. Let's all give them a big round of applause. Ready? Wat penleno yakni ka kabu ki sopti tho ki babha bat shongdor nadu sa po hajar hadu hnriu po hajar tingka menta phila banyo hagador lai po hajar tingka ya ki sopti tho ba shongdor hinyo po hajar chaneng phinyo tang san po hajar tingka tang kata ka wei ka sopti ka de ka wei ka design tang na ka binta jongphi wan jit nok loi na molai moro bat na mot pran pho no menta hau khandai saw lai hnriu san pra hinyo lai pra